Juk hamlet sekini ke department lajong nomor ba ngasung thu bakan wes kai kapor lajong ngasung thu bakam don ding mentoy ladang alet kabai kali rongan lut kabai sengi rongan lut kapor rongan lut dan takadangom juk hamlet ya kini ke department lajong nomor ba ngakwa hi bantrei ni kam lajong nomor ba ladang alet cetuk pelen ai kapor ngantrei hi ngan minot takani kalajong Bandan laga kam kajam kadai gathong jongman la iwei pa iwei kamtam habala pendep ya kijing pule Henry kumbalong pat menta banyo kam yo jam kalong kabae bha kamtam haki kam sorkar Henry kadon kalat ladangi don kamon banjeng hala ki jong ki kijat ban stang batseng da kino ki kam lajong haki kam lajong idon kam ban yaisha walada ngia kendu kino kijing ngimdei bandu mensim hakup kini kikap namarkan poi kapor bangin salong kinong job. Ikong aisren maunai basong basa ha umran riboy distrik ilalong kanuksa kababha ya kibabun balang. Ini ikong lingba ka MS na lingwer food processing iju penmi sibun kimar kumki asyar kibakentup ki asyar lungsij asyar do masi do snyang do siar bat kiwe. Iju penmi ru ya kiwan nagi sok baper kum nagi so yong kakai so apel so kwai so plom so trun bat kiwe ya kini ki asyar bat kiwan lasnahi dalade bat aga jingarap ki kunjong i kini ki asyar bang asna bun jat ki asyaru naduk kisok ki jhur tenang da naduk kisok menken te kidok ha ki kutung kidok senyang dok siar dok masih deh kadok masih kalak ban poi kumne si hau ni bilar he lak ban poi si sanspa nang ta kadok senyang sau san phau kadok siar sau san phau tenang ta ki kutung ta si spa san phau te kini ki asyar jhuri ai pada kador aspa si bilar ya babisna ya kini ki asyar de ka simpor karno ban hadu banda long ban pam ke kini ki asyar kini ki sok menken bat ki jhur bang isu padam sengi kuntu tatang si tayo kalalong te kadok ata syat ruing diruing syat mentahi thap mentahi kalalong yang ini asyar ki babi nah ne di syai milik bandi lah ban supply ki asyar kini ki por baladep ngidon kan ka festival ka trade fair ka exhibition nang ta kini ki expo baper te ngadon de ka dukan ru ngasat bu hadukan te ban hadukan ngam juk hamlit bu kini namar ba ngam dak hamla ban pendap ter te bat kini kisna balade pahu ar hajar khat khandai ngalapoi ru sedel he namata ke exhibition kan balik de kini kitiar te kumno kalong pat ka yo ka hat ka wedi bat kini ki asyar ba fer ko kilasna ha kini kisna balade kayo namanta jungi ka biang ba kalong ru ka jing mentoy namanta jungi kani ka kam bangi trai te menta nadu ba lockdown te ngim don yo don hat shu nadu ke lockdown kani jing trai kumni khendiat trai melen badai bakadai ru ka kam jongi ladang trai kani ru trai da ka ai bakadai ka kam la jong trai kumni penmi khendiat henrai banong ban penmi tiar sibun tengim la su namar ba mdon yo ya kumba pi ong menta dai ka kamai joki menta snem ban hai tu snem madan ka lockdown kala sebenarnya bukan ka lockdown kala
kala ma bayo bahat dipila ban batai get lese kumba kanno ingi ga jingyo jopi hat report ba kadang niai ma ka yo bahat ba hadin ka jingwan jong hande kalau tau hadin ka jing chop jong ne corona virus mo balakta yang kamai ji ji kini kisnem baladep sibuk mentandai dari badan kum ka kerja program ki festival ki trip fair lane ki exhibition ha ki exhibition ngila bende saupo sangko hajar sisngi dakadon asngi tingila ayo nang tu sibun ha bisa kelami sibun te ka kum kani ka festival kadon asngi lesngi ka festival lai tingi de ba adon rupau ko hajar sisngi ngi de watla ka yo ka hat kelahir bha menta nadu ka jing khangdam nakadaw ka jing sapriang ukovet kar kendai Henry ini ikong iklam du jing kermen yaine bat isdang man peteng man sna yaki asyar bat kiwan namar ka jing trei sitam bat minut top na kaliang ki he kan nipko hadin ba ila pendep ya ka training kila ai da kitiar machine modern kam bat ka ying ka bapa ka bha na ka benta ban sna yaki asyar khamtam ya kiwan kala long ka jing kerku ka bakraw lengba ka jing arab ka nipko ya ini ikong kani nikong hau arhajar khatsau ngidon ka training ka basibnai hapo RRTC te hadin ang tu dala de biok training ki ai sau teli ke machine te hadin jong sau teli ke machine nomor ba ngimdon jaka ban bu ke machine ngimdon jaka ban trai te ngilet biang karpat biang anaka nepku ka ai biang kanya ngi sakani ka building hadin jong building iyo sebakalai iyo building te iyo kan ban penon kam se kini ke machine ro nadu arhajar khat phrang ayo kani ka building kade ka dryer kani kade ka jaka ka ba ka machine ka ba ki pen khluit pen rkhyang ya ki so lane ki la ban ya ki shenrai ki lungsi kini ki so ki bangi shet na banta ban pen kala kum kenja dry fruits kade kani ka machine ki bingi la ban pen khyang ni mata ni lihat ma ya kini ki wan ki ba pilasna kani kade ka mulberry wan solong khur ki ong kani te kani ni pada me kani hadu sisnem asnem te dep mangta ngi sei kani long kum ni pe ka ka wan jong ka mulberry kade kani te nangta kani pa kade kata gooseberry sok meleng bagi ong mangi khasi yong sok meleng te kani kade ka kani kade ka jong sok meleng mangila dep khat nang te kani kade ka sok meleng de kani la long na em ban ayo hoi la long hoi la long wan kani pa ka machine ayo kong kani kade ka grinder ka grinder ngila ben telet rehodem la ben telet ukau shenrai ngila ben telet ni kani kade ka ka apple wan de do so apple ang hoi ka wan ka ngila dep khat ara ste tang ni kum don ram ta te kini ki we kani rong 4 plate kani kani rong 4 plate kani kan kawan ke bebes tam hang ni ketiga orange wine 4 sei baik uni kan uso uba best tam bat uba bang tam uni uso yang klab ki yang sok khwai de ni te kawan do kade sin nomor jong ni bang bha kawan kan no poidor gine ka uni usok mentang la de khat san spa sibilar khasan spa sibilar te kawan ro kade number 1 na kiwi je sok pra de ni den takadaw ya kan ni kawan long ya kan ni yo ni usok ngakwa ba long na kini ki nong lek khlaum to ki khat uni usok te ngakwa ban thit rem na ki la danga ngam thit rem ki jinjar ban keu tu dieng ru sabun de keu dieng ro ba he takadaw hap thit rem uni usok ban ngakwa ro ban thit rem ba khnang ba ki breu kin tip ba utu usok udon kam bat ulong pisaru den takadaw ngakwa ban thit rem uni usok khnang ba kin nang ban tengka yo dieng
bagi nam penduk su udeng nam pom pathar su udeng ba manus nam ki ru ki ha bagi kait ki opisah kan nang ne Henry nakaliang jong ini ikong idap daga jing sokia mensim namar kalong kabasitom sibun banyo kilat jingerap ni kajing kersan ya kakam na kasorkar. Susu ilai itu habai la persang banyo ki skim na ka PMEGP bunsin Henry ki sulong le no ei bat sulut kai tang ka baikot baisla bailai baiwan klem phoida ye. Lada long ha ka ni karukom kinong sengkam la jong kinom la banne slam batang sipor kin klem no. Bat haba ka sorkar ka kantu banyeng hala ki jong ki kijat ka deru ban kersan leng ba ki skim baper. Henry om ban pendu jingkermen da ka ba ai daw da kumni kumtai haba persang banwat kilat kilenti na ka sorkar ong ini ikong. kalong ru ka jing mentoi na banta jing kani ka kam bang ikrai Bat kum ka jing ya kersan lang ya ka kam ini ikong. Ila isna da ka channel la jong ha YouTube bala ai kerteng na lengwear food processing. Bat hagane ka channel in penlat ya ki video haba shet nishna ashar bat kumjuru haba shna ya ki wain baper. Balada ki paralok ki kwa banya keren bat ini ikong pilak ban pun haune unombar. Kendai lai hendriu san kendai san iwe hendriu. Ngan ong biang sa sisin kendai lai hendriu san kendai san iwe hendriu. Kong mensua pi la late na am ki training no. ho ngalet training apa RTC te kani ka training ngayo longi kaya ngaban shet so shet kandi si shet asyar ru tang wi ni asyar ngam da ship interest tan mang manganang hi ban shen ta mang ship interest tang ko so te bat ya ki kandi ke jam Ka ibat ka nakaliang jongki mo kumno kisno haba kane nakaliang kana ka rural research training sekitar mo na kita RTC kala ai ka jing kita ya pi kita yo subun jing kita bat ngi stam kiwi ru ki paralong pemila ne ki ru rakwa ki samla ja yo subun jing kita ka ibat ka jing nakaliang jongki ka ai ka jing kwa jongki bat om iye hang wi dei bat jing ai jing kita ya nga ngaso man ong ba ka RTC ka de ka way ka jaka training ka biang tam hai ti ki por balik mengi kan te ka de ka RTC hi ka biang ban ai training te ya menta tangam tip syu RTC ka long no mar aslam ngam ju poi syu untai karena baju kerku ya kain ke semua atau kamai gaji itu juga gaji tentu yang dia serta pakai juga ada di bantang yang baik nok tentang juga dikasih janjian nga kentu ka sarkar ba ka sarkar kan subha ban pe yakini ki ba sengkam la jong namar ba bun ki khna ba anang la staro ki mi okam yo jam te ka sarkar ka ong yang hala ki jong ki kejat hadu kan no ki la ban yang hala ki jong ki kejat lada umdan bayarap nginom la re hala ki jong ki kejat ban yang lada umdan ki nong yarap te don kam ki nong yarap ban yang hala ki jong ki kejat te kham tam shubu menta kum kani ka ayu ki khon ki bala nang start ki ong yang hala ki jong ki kejat sedang sengkam la jong bapli kan rat maki na e kin yo ya kata ka bai sengkam sengjam te ngi ki kmi ki paro hadu sakat no ngi la ban kersyani ki khon la jong naman nado dangrit nasari ngi la kersyani ki khon hadu bandalai graduate hadu bandadek mastaru tesakat no ngi ki kmi ki pangi la ban kersyani ki khon namar ki khon ndai tang away la ne away ngi bun ngot ngi khasi ngi kha si bun ngot ki khon ta hadu kat no pat ngi la ki khon ban kersyan anda la pendap ya ka degree ru anda pendap ya ka master ru ngin hap kersyan se ki khon na engin yo ya kata jing sya ka sarkar ka yang gadai ban yarap kita taban suang bai ya ki khna to yang halaki jong ki kejat kam dai ka basuk mano bakwa ban yang halaki jong ki kejat ta persyang sa yang la dam don kersyan daula ban yang jing sya ban suang ya ki khna yang halaki jong ki kejat kam dai ka basuk ban yang halaki jong ki kejat bat ki kena ru lada umdan nang kersyan ha kanu kurkom kin yang halaki jong ki kejat ngatharai utu uboong yang halaki jong ki kejat ban kentu ye ki kena man yang halaki jong ki kejat kalong ba uyal re u khlemat jing handai ki bawat kam wat jam ki basengkam sengjam la jong ki dei ki breu basyam jing ki baduk ki basuk lada umdai ki baduk ki basuk
ki badon ki baem kim seng hi le ki jong ki kam ki jam kim persyang hi menteri ki kam ki jam la jong kim seng kam seng jam la jong kala syong be hieng lili pen bam kamai kume pa namar ki de ki badon pisa hare ben ong yeng hala ki jong ki jat de bani kai kam de ke basuk da kumno ka sarkar ka de ban yarap shua ban ai seng ai dang ya ki khna am de ban shu long kumanga ban sha reject ba nga apply PMGP ngalut nakilak shna project report sau pusan hajar shna ki kot kisla abolition ka kot kisla bang amnang banjer kat ni ka don ki kot kisla ngalut dikilak da ngatip bang amyo balai ki pinslur ro yang ban apply ka tugas skim da ngatip bang amyo ngam apply he da silak arlak la da nga trekam ngalalong beriu ai Ko ba ibat jingkan tu jung pi ki pai ba ma ki pai ba no jong kari kasi ki jadi ko ba ni ya ki wala da prinsipun ki jinge andre ki la ya sakmat ya ne kam jong pi ba kalau bajak ha ba halu mata ki la ki jingkan tu ya ne kam jong pi ka ibat jingkan tu jong pi kam tam ki para long kumi la ne ki kun samla jong kari si jengkia ko ba ki ki ba mata ba yo kam jam kalong ke bajaja wala ta nga ta jipule pero jadi ke ibat itu nak dia nya kan tu kumne ki keme ki long keme kumanga la ne ki badang kham samlaru bat ki khana samla ki mut ban sengkam sengjam la jong kim dei bendu jing kermen than ki dei ben persyang bat lada ki don kam bandawa na ka sarkar dawa mi sakmat ndei ban aili ki ne sarkar lada ka sarkar kam sengap ngimdai ban kursian kum ya kane ka sarkar barok ngidai ban renti ngi pai ba mdai ban thebot mdai penjab kum kini ki male mdai ban penjab kum kini ki nomi khmat jongi lada ka sarkar kam perkhat nam ta jongi pai ba mdai ban thoi kini kum no ngi thoi kini ngi penjab ya kini da ka jeng khmi lenti jongi ba uni unomi khmat jongi uniarap nam ta ka constituency la jong nam ta state la jong nam ta ka ri ka jaj ban re la jong nam ta pai ba kat ba onda ladep itho yangi ngiro ngi dei ban challenge bat kane ka sarkar ba ka dei ban ai lada kam ai ngin strike ka thebot don kam thebot dei ban long kum ta ngi ki pai ba khasi ngi dei ban renti ya kane mdei ra ban chius ngau na ban ta uwe badon jung man toy ban yarap itu nomi khmat lada ngi not ban challenge kane ka sarkar kan jam ka khnap kong kubli sibun ya kapor ka ba kodor ba jong pi ka ba pila yesu angi sakang jing ka ba pila amat ma le ba ka jing ya ti jong pi tu jong pi ya ki paradok personal dilane ya ki lokumi ya ki samla ba lada kindan apreng jing andre de banyak ya saprang banyak ya ka jing job kuma mafi la long ka duksa na ka mata ni pi kubli sibun ka